Kajing ai but kajing et ba kajong blei u Jesu Christ shapi hagni ka step. Ya jingpuson na ktien kajong blei. Ginya puli na kitab Isaya kal nang basan pukandai ka dekat ka pynlyngkot. Ktien ka bang hakmi ya kti U Trai shim la pynlyngkot. Kat bakam la ban penem. Lemne ka skor jung u ka bakya kat bakam la ban yos ngo. Ktien ka jong blei ka pinkan mau yangi hagni ka singi. Baga kti ka jong blei kam shim long ka pynlyngkot ya ka ban penem. Ka jingmut jung ka long. Kam don ka we ka U Blei la ban le ya ka kamba ha ka jing ka jingi. La ka long ka jing penem ya ka mensim. La ka long ka jing pen kya ya ka jing pang. La ka long ka jing pendap ya ka jing don kam. La ka long ka jing pelait na ka jing ka jing pelait na ka jing shate shakom bat kum ta teter. Kam don ka U Blei la ban le. Banang ta shushu ka ktien ka jong blei kong. Lemne ka skor jung u ka bakya ba kamla ban yos ngo. Ka bahika yangi bat ka bayathu yangi. U Blei usha skor ya ka jing duai ka jungi. Ka wei pa ka wei ka jing duai ka bang yawan ra ahmad jong blei. U Blei usha skor. U Blei yos ngo. Baru Blei u kloi ru ban jubab ya ka jing duai ka jungi. Hot ka jubab ka jong blei kala ban long kala ban long up kala ban long ru hot. Henry ha ka nukur kom U Blei jubab ya ka jing duai ka jungi. Haba ka ktien ka jong blei ka ayengi ka jing tikna U Blei shashkor ya ka jing duai. Ngim de ban artatien habangi duai. Hatu Blei la nem ban yos ngoi ka jing duai ka jangi. Henry ka ktien ka jong blei ka ong baya ka skor ka jong blei. Shim la ban kya. Hadu pa la shu ban yos ngo ya ka jing duai jangi. Henry ha ka dekat ka baar. Ka ktien ka jong blei ka penken mauru. Pa ka jing bom hok ka jangi. Ka penya klad jangi ha pedeng jangi baru Blei. Bat ki pop ke jangi. Kila ka ya ke khmat ke jong blei. Jadi nak ta daw ni hab ya ke ban ken mau. Lalangi kwa U Blei le ke kamba ke jingem ke jangi. Lalangi kwa U Blei shashkor ke jing duai ke jangi. Ushabi shakita ke kamba bat ke jing shashkor ke jubab ke jing duai ke jangi. Kalong ka jing map no shua ya ki pop ka jangi. Namar ka pop kalong ka jing penwet na ka benta ka jing duai. Ka pop kalong ka jing penwet na ka benta ki jing kerku bat ki kamba ka U Blei kwa ban le ka jing ka jangi. Den re ya ka ni ka jing penwet ya ka ni ka jing khanglat la weng no namar U Christ Jesu ula wan shagani ka perthai pan sir ka kuna jonga bat jongpi. Lawan ban siu spa halor jong ka ding pna. Bat habangi shim ya ka sinjam ban nyet ban shanya ban plai ki pop ban penrit yelade hakmat jong blei. Ken ma bai ki pop ka jungi la sat khot la map baru blei la klet ya ki jingle bakla jungi baro. Ban ngem dei shu ban shashkor ka sur jong ka jing penrem nau soitan. Kata kalong gidon kamban ken mau bala pen kesan yangi lamap yangi lapen khu yangi haga klip mat bangi penrit jela dia khmat jong blei bada bala map yangi dongin pen kre bangin yu I ki kamba ke jong blei namar ka kti ke jong blei shim la pynlyngkot dongin sngok men namar ya ka jing duai ke jingi U Blei la shashkor to ai ba ka jing suk ke jong blei pat ka jinget na ka benda kini ki artli ki jingkular kan long haga download jong abat jong pi haga ni ski baru ka wei. Blain kur khu ipi. But one klen
Blei u je pi kum ba pilong. Amen.